Ka Khasi Students Union ki SU ha ka khandai tarik nai lur kelas sam da ki kot link drop ban pen sha ki pai ba halor ki arpho tali ki mat ki bakong san na ka benta ban pen thama ya ka Meghalaya Public Service Commission MPSC khnang ban la ban pen kut no ya ki jing thong kam ya ki ba yeng hasam bat ki badan jinga dei bat ya ka bam sap ha ka jing thong kam sarkar kini ki arpho tali ki mat wan ra jingli ki kenthop halor ka jing thong ya chairman bat ki dikhat ka commission ki bala biang ka kerdan bat ki bamdan ka jinga dei bat ki kam san purthei ka jing pen bana ba manla usnam ya ka nong kan ti bat ki ram ki sha jong ki shakri sarkar ki ba kenthop ya chairman ki dikhat bat baro ki nong trei ki batri hapo ka commission bat ban pen kha ya ka vigilance and anti corruption directorate ki nong apply kam ki de ban long ki nong shong shnong ka Meghalaya bat ki de ban nang ya ka tin khasi bat garu haba apply ki nu ki kam hapo MPSC ban pen long ya ka combined competitive examinations na ka benta ki kam ki ba hap ha ka ju ka jingsi bat kerdan MCS MPS lembat ki weipat ki kam ba pen long man la usnam de ban pen mi ya ka calendar ba man usnam kenthop ya ki tarik ba kongsan na ka benta ki jing pen long ya ki exam da ka commission ka KSU kala banjur ru halor ka jingdon kam ban pelat pat ba ya ki marks balayo da ki nong apply kam ha ki nu ki exam ki wei ki test bat ki personal interview jong ki kam bala penong da ka commission day ban pen kala ya ki roll number jong ki candidate hapdeng ka jinga khun kam day ban pen kala ya ru kam thung kam shisien balas dang ya ka kam day ban a ya ki carbon copy jong ko OMR sheet cha ki candidate ban pelat ya ki answer ki hadien ka exam bat ban bot da ka por na ka benta ban tunjuk persya ya ki answer ki na luar kata ka seng kala a jing mut ru baka jing penyat ya ka rukam thungkam dei ban pendap hapo hanriu bana nadu ka singi bala penmi ya ka jing pen bana ban pendu no ya ka personal interview na ka benta ki grade B C bat D ban penlong ya ki personal interview da ka baring video na ka benta ki grade A ban pelat pat ba ya ka kai phat ba shisin shisnam jong ka commission ban pen tikna ba ki jingli kim dei balat tu ban pen kha ya ka grievance cell ha ka commission ban don la ka jong ka kada ya ka Meghalaya bat ka jingle test link ba ki kor computer hadien habun kini ki kot link dap ki pen pa ba ka KSU ka angnut halor ka jing thung kam thung jam ha ka lenti ka bahok bat shai ha baro ki kam sarkar bat kam shimen bat ban pen kot no ya ka jing thung kam bahayeng hasam ni tang ki badan jinga dei bat jing bam sap ha ka thung kam thung jam Dia. Ini dia top kuat. Ini dengan bensinnya. Betul.